Kublai pi ki perlo ki baju standar ban page ya kene ka channel. Perlo ka kene ka video ngaku aban ya tu ya pi. Ya ki kampla ki ba ublai ubu baru thau ha kene ka mai mariang sarong sukun ko chungi. Di page ya kene ka video hadu badakut kena wa pintip ki e kita ki kampla ki ba ublai ubu. De perlo la da pis ngotonot ya kene ka video. De sa like but share. But gitu ki perlo ki ba dang thamai de sa subscribe ya kene ka channel kena ba pin yo yaki new update video kiba ngans upload te skap manta ke kiba pin sa yo ngau ha ka por te hang ne perlo gan itu yepi kidan artli ki jai kiba we ulong ban bam but we umlong ban bam kiba long ban bam kidai kine kiba kiyeng kiba ngibu kiba ngimdai ban bread ngimdai ban put you but sa we but bom long ban bam kidai kine kiba ngi put kini te mentang dengan put yau ta ubam long ban bam te yau ning yo khor ta ujura lane upaila hakak ti no west jongi shani na preng jo pi kidon em perlo ki batip ya kum uta ujaj ubalong bitik kum ukuba henrei umlong pat ban bam namar balai usulong seriem kajintang jong u henrei kisok pada kilong ki paper te hang ne kadon sibun betang kumune ujai namar balai kumune ujai udon la usmbai pat endal ahap aka neka jaka kumut wa uroi usan ba sibun te don teng kumut ki ba kumut ba kilong red no namar balai kini kilong san ba te kumune uta ujai baila kumong tin jong sini te perok don em na preng jong pi ki ba don bun kumune ujai te pet yang ni ni la sibun kita ki to pai la put sibun ni te ki kbar kem dan shu ki kbar ki la shu kham ret ki kbar la kham he uni ujai ta ka dang ya ban put no yo ko uni ujai pet yang tai la stok to sibun nomor boleh la bun perat saya komen hapo ka description dan na preng jang pi ki ba like rep ki ba pun ko uni ujai te sakawai pat ka jingjia kalong ba hang ne ki khnai ki bun palat namar boleh lada bun kumune ujajam ki khnai ki bun ba te tenre ki khnai ki wan hakane ka chaka kam umde ba ki wan ban khait no yoto ban khalam yoto andre ki wan ban bam ya ujaj ya ukuba ya ki tan rai jo ukuba kom ta ki khet no ya ki ding ka ba pai gitu dan hong tu ki khet no ya ki ba kum ji ong khat dingar ngai ko ba te hang ne king ba ki khnai ki sotanat ban khlem ya ki ting ka ba ki khat no ya ki ting ka ba ha jing sha ban yarap ban khat no yo tu paila re khat ban yo ko ba ka jing le jo ki khnai te ka jing pun jot ka ba sher khai ba ta ka daw nya ban ya khun ban phut no ya ki tu nang ta sa nya ban ya daru ta ka no kalat kalenti pan lai na ka jing sha ban khlem ya ki ting ka ba kuat tengah dekat nya atau pela. Di pemnak kuat pela. Pela ulong jeloj berkuat ulong skum jo. Kadur ulong gaju ulong pela ulong skum ulong jeloj. Kuat ulong skum jo. Oh pela ulong mat bro jo ne. Ini gimana ong umes ong jura aja. Được qua tụi cùng lang tang phải mar ấy. Được phải là pada ulong ni. Uli belat ya. Kayung bukwa yung đó, di ka kau bukwa sau đó. Là phut là mấy quảอยู่phải là cái một quả start semetarat. Nih dekat nih jong. Bon betul pela. Kini baru pela.
Ama so phe agno ban pundak ini pela. Bang lamai la khni je ne ka baru. Abang pela ne. bang bak ni de Pela ya ka ne bang. wah ya quá là pela bang chứ Ah ni hani la khadir nga la binegi khni. Ngo ka tem. Oh na. Ni hati kat ne tre khni jot. ini baga pasti setrei ya con bật vai khơi bạc lại lại không cả ini cái biong lọt mình khơi Ada thu so kan i bai khni je. kalau dia khơi cái on tar orang lagi yang melatu No, sumpang ta thu kan bat. bang harap kan pasti kan Sumpang bhara kan pat chi je. Long enjoy to i long kha ta. Răng là tần chơi luôn, sẽ lắp lại hey.